ka jingkhang khardap jung gi pat ma jung ka shnong ruang ya ka Shri Shakambari Ferro Alloys Private Limited karkhana sannar kabadan ha ka te ka shnong kala kan jo amenta shakalai banai kin thi Henry na ka jingle bam sunyo jung gi nong panya jung ka te ka karkhana ya ki jing tawa jung gi pat pa nong shong shnong kim palla hadu menta ban ple kumta menta ka singi pale ka phulur tere ujil liu ki nong shong shnong jung ka ruang ringkat uba maslanda Marbanyang President ka All Meghalaya Commercial Truck Owners and Driver Association lemban kinong panya jong kate ka karkhana sanna kilalet panyakran ya kate ka kam hakhamal uba Garrett LSN Dites IAS Deputy Commissioner ka West Khasi Hills Henry kate ka jingle yakran panya penbet ya kate ka jing e kam shim la poi she ru wala kataru nakalyang usoda jong shnong ruyang ringkan pat ki pat pa habaya kran pat unong tho khobor hadin bakilami na kamra trekam jong Deputy Commissioner kilaong bakin sa pelong biang ya ka jingalang banya perkhat kumnu kin le ka jingwan jong ka shinong ruwiang jong kinong song shnong jong ka shinong ruwiang menta ka singi hangni po office jong Deputy Commissioner ka dei ka bangin sa poi banwan hangni ka long bai nakaliang ka jonga nga dei uwe na ki bayatre kam monsoba ba nakaliang ka shinong hinadu pasedang bakhang ya kani ka factory ha ubnai mas no nai mas ha khatlai tarik mo khatlai yes khatlai tarik tenang ala kernsha ya ka gi media ru to por ba nakaliang ka jongi kamut longilong gi bakoy ban yarap lagi jongi paradok prasnam lada gidon kam ban wan panjing yarap Tengil ong ba nadu tu kasi ba ngiwan banyarap dia ka benta kaba kisnong ruyang kilai syam jinge habede ba kate ka factory ke gijinge ke bajur ba naliang ki media pili i tu ki pon naliang jong pi pila don naliang media ba gijinge kolong bai ba ke bayat dia ka baya kenduk kolong halor ka kot ka khia halor ka jing sha nyon ile ben jong ki pa nyong song snong ha kani ka factory ha ki benta ba bun ba tena kaliang jong ka snong kala lek ban khang no ba kala khot lang yangi bat ngiru da kamon soba mar bagi don kam banyarap da kanu ka sinong nani daw nunu pardo pasnam ngilong gi balak koy bani jarap tena kaliang jongi menta kasingi wanang ni na kaliang jong ka sinong ya khot lang ban wanang ni kajing wanang ni ka dei ba na kaliang jong ni utrai factory ula penbor ya ka sinong rubiang ban ong ba dei ban plino ya ka factory ya ka ni ka factory tena kaliang jong gini utrai sinong hadin ba kilay syong da ka committee sinong mo da ka dorbar sinong te kilabu ya sibun gijing bagi labu ya kita gijing bagi ya kendu hajing don yang factory ruang hakamat jong ki try factory ru te kala don ka wei gajing ya syong ka jong ka snong haka ar flight tarik benai basau arajar artusan hangni lawan lang daki try jong kani ka factory dan nakali yang jong kini ki try snong kila ada penpau ita gijing bat ya gajing halor ka koi ka khia halor ka puli puthi mo te halor ka ni gajing snew ka mariang bat kumta ter gil ai ka tungkam tungjam tena kaliang jong gini gi try factory mangidon ruki video kisaki ba dei ba yashong ya kata jeng shong apring kasnong tena kaliang jong kila kular da maki kila kular ba ya koi ka khia ngin penbu da kata kanja shop center ban pensna ban pej ya koi ka khia jong ki try snong hang tu mengitip ba kata ka shop center kalong ba ki habron maki namar ka sarkari kanum la banong mariabu tekan susupriang ya taka center dengan ingin skam mengitip skam makanom la karena yang jong kiru kila kular ban bu maki ya kita ki kinsu maki doktor nanti ki staff ter nampak jing bahagia pasno bada ka school ru kila ong maki bangin kloy ban sna ya ka school na benta ban penbet ya ka pule putih ya pok kasnong nama kasnong ru yang adu benta kampat don school bi tena kali yang jong ki ngi sutu bala da sang ya ka school ka sarkar kam la ban phai sarkar ban pha no hikai gum tu banyu permission terter karena kali yang ngajung ki ong ba kintip lut maki nadu ka siu ka tada lani ka jinglut konsep ya kani ka school bat nang tapat alor ka tungkam tungjang naliang jong ka sinong alor kani ka benta ni sno ban ai ka jingero namar ba kani ka kam tungjam kami ka wei na ki crisis nani ki jing ke ba ki kun samna undai tang ka sinong rai jong ka district jong ka jala menta ki mat siam jing te ka jingwan ra jong ka sinong ni so tenat ba nakali ngajong ki lapan ya kata ka pos tani kita ginong tray kiba nadu kiba hedu hadu kiba redu bakin ai ka sinong maka sinong kan yo i kan tip kan page ya namar ba kun sinong menta babun nang tu kimyo ban tray to ka inde kata babun ki tray sinong kimyo pi ka jing start ka jing le
butuh jong kini factory ki bang lawap lang ba karuyang kalong ba ki aikam ya ki try sno bat ki le ban wadau ba kerpang tang ki try sno teng ki be ki try sno khlem ganu ka daw teng kami ki jing ya huri ura apreng ka snong bat ka ruyang bat ka ni ka factory kana kaliang jong ka snong naliang jong kino elam snong ban la ja kan ni kilo ong ba ban thung kam thung jam hapo snong dai ban tip lang da ka snong ya kinu ki kerdan ki ba ka snong kamla ban sim kloi ban ya ailang ya ki snong ba marjan bat nang ta ki kloi ban ai na mata ka district Brockway bat nam dei district Brockway ki kloi ban ai da ki try muluk ki badai na ka jala Brockway kumbolong menta kamut ba ya kini ki pos ki ba fer la shutung kat ba mon na kaliang jong ka factory kadang ya keren na kaliang jong try snong la da bikili na ki try snong kadang ka pos ka ba tang ban thung sentiu na ni ban penkuj ki kenbat no ban maintain ki tu ki thung sentiu bat ki ban penkuj ya ka compound jong ka ni ka factory kidang ya tu na kaliang jong ki ka snong sekali lang na kiru ro yo sodar yang ngilang ya kinong jong snong menta kam dei ka bakai na kaliang jong kini ki factory hari na kaliang jong ka snong ka yang teriang kanong rit hari ngilap menta ya ka jing arsap jong ka state pollution control board hang ne menta kala ais non ya ka order ba la weng la revoke ya kata ka jingkang ya kata ka ruyang te na kaliang ka jongi kumut ngi so kendit kan ba kani ka jing hikai ka jongki yangi kum ka officer bangin trehok hai dama ki hi menta kamut ki dei hikai yangi ban trehok tang ban yo le bom hok ya ledi kamut bangi yangi ka wanam syathit kamut ya ledi menta ki la syathit na kaliang ka megalia state pollution control board kalong bangi so kendit boleh disi wong la ada revoke ya kata ka ya kata ko order la ada ban weng no ya ka order te kum kini ki na kaliang ka jongi kamut mangis ngo ba kalong ka ka ba kabangin som la man priang na kaliang jonga kum na lang makasno te na kaliang jonga nga som ong tangani ka weban keren shy pisa sisin kum gunung elam na kamta ka ba kamiat na kamta ka jinga don lang makasno ruang ngini don rangkat makasno ruang ya ka rai pli ba dia ka rai bom pli kasong ruang kasong lang ru kasurka Hanay ba nung kampli tang kasong ruang ru na kaliang jing ni try sinong ruang ru kiskan shy ba kinom la ban ya kata